Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nagmenta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but 6% ka jingyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Ka Shnong Maraikaphon ka badan Sohra, kala Shnong menta la Taïew Kynthih, namar ka jingbam dan Bording hagtay Shnong. Ki Shnong kila phone sa ka Batesi TV, ban pentep yakani, namar ba kila sosat palat. Kila yathu ba kimyo Bording shu, nadu ka arpusaw tarik uyayong arajar arpusan, bat hadu menta kasi ka laipo tarik uyayong arajar arpusan ru, kimpadyo Bording. Ha ka jingkran bat ngi kila itu ba kila persyang banwar jingtep na ka office ka badai pej hanrai kimshim layo yakendu SDO namar ba umdon. Ha ba wa jingtep lingba kinong tray jong ka office kila pentep ba ka daw gadai namar ka jingdu jong transformer. Ki Shnong kila penpau ka jingsngo lingo ba ka office kamshim la shimkia hadu mentaru namar ba u transformer u badan hakatay Shnong u dayu balale thlia nadu menshua hanrai ka office kamshim lale ye ka jingbam dan Bording Ilektrik kala katabha ya ka kam ka jam jong ki Shnong bat kila kerpat ya ki bor sarkar ba ki dai ban le no ya ka badan kam ban penyo Bording no kam kloy.